Kane ka por nga kwah u khana ïa phi shaphang ki jinglong jong ki khynroo. Shaphang jinglong jong ki khynroo nga ïoh ha sñiaw jong nga ne khana jong kiwei leh. Wa to i chynrang ïalang khynroo ïa ki kynthai. Pyrdi ïalang khynroo ïa ki kynthai i chynrang. Te chibu da nga ïalang ïa kawei kynthai, me ïa skhet ïa ka. Te halor me ïa skhet ïa ka leh, ym em ki sñiaw, ym em kheiñ kor ïa me ïa ma ïa ka. Kynnoh ba ka wa to nga sa ïa wa duk wa am tu wa min mo. Te man halor me ïa ïa ka leh ym sngewthuh ko tang wat ka hun mai ko ïa nga, ïa nga la khynroo tang wa sa wi la ko me ïa ha nga la tang te me ïa ha nga. Tang wa um tip wan wi ka mon iti me ïa ïa nga, um tip em me ïa ko nga, nga me ïa skhet ïa ka tang wa. Um tip wi chynrang leh em khynroo mo sa ko wi em kynthai. Pyrshang sngewthuh phi kynthai. Ha pyrdi me ïa chynrang ïa phi, phi dang leh ke ki chynrang. Tang wa halor me ïa ïa phi, phi thuh wi sa wi. Ha ka sien khadduh ong phi ïa nga. Em em kam leh phi. Dei nga da ïoh sa wi ïa. U te wa ïa pyndap pyndap ïa nga. Ham ong re ïa wa ïoh ïa wa duh. Khein ba kat wa ïa. Hun ba kat wa ïa Blai no. Te dam sñiaw hun kiat kam wa ïoh. Dam shu ka thuh khynroo ap i por wa da biang ki khan yong phi. Da biang ka kamai kajih da thoh lok da hoi ïalang khynroo da hoi tang wa ïalang duk uwi don him hoi ïalang arngut. Nga ïa ki ong lam te wa ïoh ka juk katne. Ïalang ïa kawei, em sa kawei kynthai u Yusuf, ïalang sa kate. Tang um em pyrkhat ïa ki i khan, em pyrkhat ïa ka jahburom ïa lade, em pyrkhat ïa ka ïing hasem. Ha, ka jingjahburom te.